ko himen ko para bait how try Jesus Christ ka gospel mindakas ni kawan raga jim maham haki bru barro kibam kitkli ya ka jingi do Blei kibam roy ha ka jingi do Blei kibam roy ha ka jinglong o Blei kibam treshitom ban pen roy ya ka jinga e jongo Blei bad kiba im ha ka jinglong jonga do Jesus Christ Kordit iapi ko parsi Kordit iapi ko start ai ka jing Kordit ka wan halor ke brio bam tre ben im how men see ka jing Kordit ka wan halor ke brio ba jit ben im ha ka jinglong jonga do ki parsi ki sadusi ki start ain kim shim don ka jingit pat ka jinglong o Blei ha po jangki kila im ha ka ain bad kila treshitam banyada ya ka ain banyada ya ka ain kila pinbun shushu ya ki ain palat ya ka ba o Blei ula ai kum ka jimbatai bad ki buryu ki saudong jangki kila sham jinge Nagabinda jonki ya ki jimpin pon but ke jimbatai palat ya ki ain kalong kum ke jinkit ki bakia bad ujisuang pim shimla yarap kin diatru namar pila im tang hakado pim shimla don kabor jongo Blei hapo jombi wad haba ke penkit ya ki ban kongo but im ya ki ain kim shim don jinglong o Blei kim shim don jingit o Blei kim shim don haki ya ka jingai chung o Blei ko himen ko para lara manga bad mapi ngi im hagane ga dor kai ka ban sajia kadu kadwai jisun peit yanga bad yapi wong Kordit yapi ko longkumi Kordit yapi ko longkupa Kordit yapi ko kun samla Kordit yapi ko kinna Kordit yapi girini Kordit yangi gilinto namar ladangi im kalam ke jinglong o Blei ka wan hangi wan jia halo jongi ya ka jing tim jong o Blei ka jing Kordit jong o Blei ya ka jinglong jingim kalam o Blei kalong tang naga bynta ka dujok naga dagadau jisuong u Paulus bakudu ong haka shiti jongu ki briu ki ba im kumne haka do ki im naga bynta ka dujok namar kinum yo ya ka hima o Blei ba don pun ke baro ka ba u Paulus bakudu kadau hangi ladangi puzon haga jingim jongi ngiru ngiesirim bad ka jingi kai jongo Paulus bakuin halor ki briu ki ba im haka do ka jingauria jim bishni jing shashi liang jim bitar jim pinne donur jim bam tre ben kongu ya ka sur jongo Blei ka jing jaitu ya ki jim bisharia lade jim bisharia ki wei jim white tanglang ya ki jing tarais ni ya ki brio bad ka jing sarong jingim natong shatong kasin sharingi ladangi puson halake jingim jongi i wei pa i wei ngila ben yoi kambun kum kini ki jinglong ban ya ka jinglong ka ba u Paulus bakudu ong ban im ha ka jingim mensiam jingim badu mensiam ka kap kin dup ka jingi ka jing sup ka jing comment ka jing yaisha bar ka jing jam note ka jing senshar yalade ka jing eight ka jing snaurit mensiam ka jing koit kum ta ter lada ngi baro i ve pa i ve ngi shong ban shim ya ka jing kain jong ka jingim jongi kambon ngi lap ayu ha ka jingim jongi kambon ngi yoi ya ka ba u Paulus bakudu kadau hangi ya ka jinglong jong ka do ka ba mot jinglong u briu jongi kai ka jingkot jonga ba jompe da ka ba yino ya ka ne ka jinglong u briu jongi ngi don kam ban piam ya ka jinglong jingim badu mensiam bakoi ka jingale jongi vei pai vei ka de balong man ka kelip ma ban penduno ya ka jinglong u briu kalong kabam mot ke jinglong jong ka do nangda sa pindap hapo jongi jingit
Bon apeng jongi ngi sha ngi long ki bri ba sha sen sha da ki ni ki jing dom ke jim betar ke jim bishni ke jing tarais ni jim white tanglang ke bad bon ki baro ka ba u Paulos ba kudo kadau hangi ka ba mod lada ngi puson ha ke jingem jongi kambinia ngi la ban yo I bon apeng jongi ngi im na ka benta ka dujok na ka benta ka bane nama ngi duna palat ya ke jinglong jongamen siamba kuit hapo jongi ngi kambun ya ke jinglong jonga do jinglong jongubamen jinglong jonga dujok te hangi u Paulos bakudo kran shai kadan ar binda ha ke jingim jongi kawe ka binda kalong naga binda ki buriu ki im ha ka do kalong ka binda jong uksoi kawai pat ka binda kalong habangi kongo ya umensiam bakuit habangi roy ha ka jinglong Blei hapo jongi ngidang penkare naga binda ka bane badu Paulos bakudu ong habangi sngabutu kini ki jinglong hapo jongi kumba uong ke jinglong jonga do ngi haban lekumno ngi haban sanar panalang badu kris kita ke jinglong jonga do ngi haban sanar panalang badu kris kamut ngi haka jinglong ubriu jongi man kapor ni deben ya lempa kane ke jingsha sanar panalang ni deben sanar pana ya ke jingim kabamod man ka kelip mat ge deben aiti henre bun apren jongi ni pingsan ya lada don ke jingduna habang itip ni don jingduna ni pingsan ya lade kam lele ladang is auto ngimpat imba ke jingim mensiam jongi ngiong kam lele manobalaban imba te ki jimpeng san baro kanam yarap yangi kaya ka ba yarap yangi habangis ngautu ya ke jingduna habangis ngautu ya ke jingtolot ngide ben sha ya ujisu ban pinsa prek ya kita ke jinglong te ngide ben aiti hau jisu man le ke jingtolot lese bon apeng jongi ngila slam palat ban pin bhai ke jingim bon ke bri ke pin slam wan habatia ha ke jing diaru ngidang dom ngidang bitar ngilang kwa ban le auria ngi trang ya ka jingang jimbuai tanglang bandi kane katai ban impahu pahai wan habang itia pangru ngimdon kata ka mensiam ban penjana ya ka jingim penban ngi kinyum ya ki wei ngi dom ngi bitar ya ki wei ngi bisni ya ki wei ngi tarais ni ya ki wei kata ka mod wat katmir ke jingia pru ngimpat kella ha kata ka jinglong kaba ujisu kot yengi ben im ha ka jingim na kata ka daw ko himmen ko para kane ka gospel ka yesrim bat ka jingim jongiru ka gospel ka pinyade dur bat ka jingim jong bon ki kristan badu Blei unsa on Kordit yepi ki kinna namar pim shimla shimkia ya ka jingim mensia Kordit ya pi ki samla namar pim shimla shimkia ya ke jingkot jongu Blei Kordit ya pi ki longumi longupa ki ba im haki ingas bad lada ngilong ki brio shayalam dakane kaddu kadwai what hadin bangi im ya ke jingim kristan what hadin bangi shimmenta ka mas bakut bon sin what hadin bangi duai rosary bon sin what hadin bangi snap ya ke tin utrai ru nginum don jingkala eye kabamot ngi pen kare da kine ki ke baro ban poisha dujok namar ka jing shimenda mas ka jing dawai baro kade ban pendima ya ka jingim changi tongin dawai ha kane ki yukerish bakuit ko kimmen ko para banlong ki kon basautu ya kane ki jing khot bat banaiti ya ki jing thalot sha ujisu bat ka dim pana bangindup shan sanarpana ya ki ke baro bandup roy ha men siem bakuit jisu be it karko kardo yangi ngiru ngilangi batolot harukam ngi im ha ka do haka pop babon jai yarap yangi penyait haka bo penyait jungmen siam bakuit bangin long ki kon ke bakuit en yaro yau trai Jesus Christ